Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok baroh sha kane ka channel ka jong nga. Mynta phin ïa sngew biang ïa ka khana Dohnud Maw ka bynta kaba san. Hadien nangta u la kylli sa ïa u Manik bad u Jak u ïathuh ba u la leit sha la ïing. Kumta u la phah phone ïa u. U Jak u la phone. U Jak u ong, me don shaei mar shen pik? Manik u ong, nga don ha ïing me. U Alom u ong, ong me ba un wan shangne. Hapoh mynsiem u la dom bha. U Jak u la ong, wan shane me sha ïing i bah me. Manik u ong, ngan wan sngewthait te me, wan leh aïu? U Alom u la ong, phah beit me un wan khnang, ong ba donkam kyrkieh ma nga. Te u Jak u la ong, wan khnang me mo, namar donkam palat i bah. Te u Manik u la ong, to kata ngan wan, u buh noh artat. U Alom u la phone sha ka Sara ban kylli shaei kan poi. Hynrei ka Sara ka ïathuh ba ka la jan poi. Shiphang ki la poi ïing, ka kmie jong ka tang shu poi. Julie ka ong, kpa, mynta aïu ban bud driver haba kumne? Nga la thait ap sha jingtrei ruh, u driver ruh u bym nang tang ïa la ka kamram ruh. Ka Sara ka ong, hooid keiñ, nga ruh nga thait bha ïa une u driver. Phi pat papa, phim sngewthuh lem ïa une u driver, u leh katba mon, u ïaid u ïeng katba mon, teng teng ruh imat u lap miet ka ïalam kynthei ha kali, namar bunsien um ju poi biang por. Ka la kren lap lap na ka daw ba ka isih. Katno u Alom u la bitar ka mynsiem haba u ïohsngew lei ïa ka jingïathuh kine, ap da u wan shibit te u la ong dom. Julie ka ong, ngam tharai un wan shuh, sa tang lashai hi mynstep. U Alom u la ong, em, nga la phah wan. Ka jingdom ba la palat. U Jak pat haba u ïohsngew ïa kine baroh, katno u sngewsynei bapli ïa u Manik. Hadien la wan u Manik, u Jak pat u shu peit isynei lypa ïa u Manik namar u la tip lypa ba un shah beh kam noh. Hynrei u Manik pat u ïaid khlem don jingmut sniew ei ei ruh. Manik u ong, bah, nga la wan. U Alom u la ong, don bok ba me la wan. Imat ïa me te hap shu ai tang da ka pisa mo. U Manik u kyndit, balei bah phi ong kumta? U Alom u la ong, balei balei, nga nang mut me dei u driver ban leit buh leit saw ïa ka Sara bad ïa ka kmie jong ka, pynban me la miet tang ka leit shang leit kynduh samla da ka kali jong ngi, khuid ka khlem rai. Manik u ong, em bah, em, ym dei kumta, map ïa nga, nga khlem leh kumta. Sara ka ong, hu, khlem leh hana, wat ngeit papa. U Alom u ong, lada ym dei pat, balei me slem mynne ban leit saw ïa ka Sara bad ïa ka kmie jong ka ruh, ka Sara ka hap leit saw hi. Manik u ong, bah, map ïa nga, namar ba ka sniew ka kali te, hynrei ynda ka la long pat nga leit, ngam lap shuh, ynda nga la wan phai pat sha ïing tang shu poi, i Sara i la shu knieh beit ïa u shabi na nga ban leit saw ïa la i mei, bad nga ruh nga leit noh sha ïing. U Alom u ong, keiñ noh, keiñ noh, ngam kwah ban sngap ïa kine thok jong me, ngam shaniah shuh ïa me mynta, bad ngam kwah shuh hi ïa me, namar nga i me la sdang kiew sarong bha mynta. U Manik u la bitar kylla namar wat u ïathuh hok ruh um don bangeit. Ka biang lada phim shaniah shuh ruh. U Alom u ong, hooid, me ngam shaniah shuh kum ïa me uba la lot tang ïa ka pisa. Bad kynmaw ruh, naduh mynta wat nym kiew shuh ha ïing jong ngi. Khie me leit, wat nym wan shuh. U Manik ruh u ong, hooid, ngan leit beit. Ngan leit haba phi la beh te. U Alom u la ong, khie me ksew, kum ïa me ym i donkam hi, ka duk ka rangli ruh kam kheiñ snep ïa ngi ruh. Julie ka ong, khie khie, wat shu wan kjit ïa ka spah ka phew jong ngi, ka duk ka raitor ka wan ak waheh hangne. U Manik u ong, hooid, nga dei uba duk uba raitor. Baroh shi katto nga la shaniah bad ïaishah kum u ksew, hynrei mynta nga kloi ban ym wan shuh hangne ha ïing ba bit ba biang. Ngan wad bylla shawei, ym ba don tang hangne. U Alum u la ong. Leit wut me, wat bniah ïoh nga, u la bitar tyngeh. U Manik u ong, hooid nga leit, u ïaid tok shijam bad u phai, tang ba kynmaw, phi la riewspah ïalade ïa ngi ki baduk barai toi. Phi ibeiñ ipoh, phi ñiewbeiñ ñiewpoh, phim kheiñ snep ei ei ruh. Phi pynlong kum ki ksew, hynrei to tip ba phi ruh ki riewspah dei na ngi ki baduk ki barai toi, hynrei phim sngewthuh ïa kata. Namar ka spah ka la shong kulai ïa phi, tang ba phi la bit la biang ka spah ka phew. Ïalade phim ju pyrkhat shuh ïa kiwei pat ki briew bad ki para marjan. Phim ju don shuh ka jingïatiplem ne tynrong lem ïa ngi ki baduk barangli, ki dohnud jong phi baroh ki la kylla lut kum u maw. Sa kynmaw bha ba u briew ba riewspah kano kano ruh u donkam hi ïa ki jingsngewkti lang u baduk bad u la leit noh artat. U Jack katno u isynei shisha ïa u Manik, hynrei um la leh ei ei namar ïalade ruh u tieng, u shu peit tang ki khmat. Kine pat kim pyrwa ei ei wat u Manik u la kren katto ruh namar ka dohnud jong ki ka la kylla maw. Ki kloi ban pyrkhat tang ïa ka spah, hynrei ïa ka jingïatiplem ha kine ka la duh noh. Ka Sara pat katno ka kmen haba phet u Manik namar ba ka ïoh ñiah hi beit ïa la ka kali ban leit ban wan. Ha ka step ba bud ka Sara katno ka kmen ba ka ïoh rah beit ïa ka kali baroh shi sngi namar bym don driver shuh katba ka kmie pat jong ka ka hap shong noh da ka taxi. Ha kane ka sngi katno ka Sara ka kmen ka mynsiem haba ym don shuh u Manik, ynda ka la poi ha klas ka la ïakynduh ïa ka Daka bad u Ricky. Ka Daka ka la ong, pha la wan ñiah hi ne mynta? Shaei uto u driver? Ka Sara ka ong, hooid ei mynta nga ñiah hi beit namar uto u driver jong ngi ruh u la shah beh namar ba u balain palat. Ka da leh kmen artat. Ka Daka ka ong, ni isynei haduh. Ka Sara ka ong, pha isynei kum uto u briew shish eh. Ricky u ong, hooid leh nga ruh isih bha ïa uto. I arsap bha jinglong uto u briew. Ka Daka ka ong, tip shuh phi ei, phi la shu ïakren, nga te ngam i kumta. Ka Sara ka ong, khie leit ma pha kein bad u. Ka Daka ka ong, ni jingdom bieit kane te la palat. Ka Sara ka ong, ïa noh, ngam kwah ïathuh khana kum ïa uto u jait briew. U Manik wat la jia kumne ruh um da pyrkhat sngewsngaihthan ïa ka jingduh bylla, hynrei u shu diaw ka mynsiem namar ba u Alum u kren beiñ u kynnoh ksew ïa u. U la rai ruh ban wad bylla biang pat shawei. Ha kane ka miet u Jack u la phone ïa u Manik. U Manik u ong, hello. U Jack u ong, me leh aïu? U Manik u ong, nga dang shongkai me, ka dei shisha me kaba me ong ma me? Kito ki briew hangto te ki bym long shisha ka mynsiem bad dohnud jong ki. U Jack u la ong, nga la ong te me, kine ki briew mynsiem la lot spah khapnap, dohnud jong ki ruh ka la kylla maw te me. U Manik u ong, nga shrai bha me ba ki kren beiñ ïa ngi ki baduk tang ba ki riewspah ïa lade. U Jack u ong, hooid me, nga isynei bha ïa me ha kato ka sngi. U Manik u ong, ym lei lei me, kito ki briew te me, nga i ka spah ka la pynïaid shisha ïa ki. Ha khlieh jong ki la dap tang ka pyrkhat spah, kan sa don ka por ïa kito ruh ba kin wad ïa u baduk ban pan jingïarap. U Jack u ong, hooid me ka dei, to me don bok ba men ïoh bylla pat shawei. U Manik u ong, hooid to me, me ruh ïarap wad lang. U Jack u ong, hooid to, ki la ïa buh noh artat. Ha kawei ka sngi, kata ka dei ka sngi Sunday, katba ka Sara ka dang shongkai, ka la leit sha la kamra thiah bad hangta ha kamra thiah jong ka la dap tang ki present ba ka la ïoh ha ka sngi birthday jong ka. Kumta ka la shim kumba lai tylli ban plie. Tang ba ka jied shuwa tang ïa ki jingsong kiba kham heh bad kiba kham style. I synduk Pyrsen pat u manik namar ba i la rit palat, i kham rieh sha kyndong. Haba ym don briew ha ïing, u Jack u ju leit peit lorni. Ha baroh ki kamra lait noh hapoh ka kamra thiah ka Sara. Um ïoh leit peit lorni namar ba ka ju khang tala beit haba kam don. Ban peit la ka Sara ka la plie ne em ïa ki present jong ki ba ki la ai ha ka sngi birthday jong ka, hynrei um ïohi ei ei namar ka Sara ka buh lut ki present ha kamra thiah la jong. Hadien shi taïew, da ka jingtrei shitom bad ka jingïaid wad, u Manik u la ïoh bylla biang ban ñiah kali jong uwei u malik heh spah. U Manik haba u la ïoh bylla biang, katno u kmen namar u ïoh lad ban ïarap ban siew ïa ka jingdonkam. Katba ki sngi ki nang ïaid, u Ricky u la rai ban kylli biang ïa ka Sara. Hynrei ka Sara, naduh ba ym don shuh u Manik, ka kham leh jngai na u Ricky namar ha kito ki por ka shu pynshrai ïa u Manik namar ba ka isih bad ka tharai ba u itynnad ïa ka. Ha ka sngi ba pep klas ka Daka, u Ricky u la sngew ïoh lad bha ban kren ïa ka Sara. Kumta ynda u la ïakynduh ïa ka Sara, Ricky u ong, "Ïa seh leit shongkai shuwa hapoh kali." Ka Sara ka ong, "Ïa nga ruh nga sngewthait ha." Ynda ki la shong hapoh kali, kata ha ka seat khmat, Ricky u ong, "Sara, nga ïeit shisha ïa phi." U shim ïa ka kti jong ka bad u bat. Sara ka ong, "Phi bieit ne?" U Ricky u ong biang, "Em, Sara, nga ïeit shisha ïa phi. Pdiang seh ïa nga." Ka Sara ka rkhie pynban ïa u bad ka ong, "To pyllait ïa ka kti, peit shane, ka dohnud jong nga kam pat shoh jingïeit ïano ïano ruh, bad ngam pat kwah hi ban ïeit ïano ïano. Phi sngewthuh em?" Ricky u ong, "Sara, please seh pdiang ïa nga." Ka Sara ka ong, "Ni thait pynban ïa phi. To sngewbha peit pat ynda la dei ka por ïa nga. Mo, ïa no ngan ïeit." U Ricky u ong, "To Sara, ngan ïai ap ïa phi." Ka Sara ka ong, "Wat ap pat keiñ. Lada ïa thoh kano sip te ngin ïa poi hi." Ka shu kren tang ba un hun. U Ricky u ong, "Em Sara, ngan ïai ap ïa phi." Ka Sara ka ong, "Ïa noh hapoh klas, thait man ïa phi, uff." Kumta ki la mih noh ban leit shapoh klas. Ha kawei pat ka sngi u Manik, katba u dang mut ban leit shaw ïa u malik na jingtrei, katba ka kali ka dang tyllun ha ki steering jong u, u la ïohi ba don kawei ka briew kaba ïeng harud surok ba ap kali. Ka la ïaleh ban khang kali, hynrei bun ki kali ki shu ïaid beit khlem sangeh. Kumta u la brake tok, u shu peit shajan kata ka briew. Ynda la poi hajan kata ka briew, ka la kyndit bad ka la kynriah kynsan shadien bad ka ong, "Au, ka briew ruh ba ka phai da dien bad kynriah sharud namar ka mut ba u Manik un wan ïaid hajan ba ïeng ma ka." U Manik u ong, "Sorry mo kong," u la ong. Hynrei kam kren bad kam phai hi, napoh kali u shu peit ïa ka. Manik u ong, "Kong, shaei phin leit?" Hadien ba u kren biang ka la phai. Ka tang shu phai u Manik. Next ngin sa bteng biang.